Ka mut aïu ka Khasi Rayat? Ka mut aïu kata Khasi Rayat? Ngin peit mo ïa kata ka jingrwai ba la rwai ha ka channel jong ka Khasi Rayat. Kaba kyrteng kumno tu kyrteng? Jingïatiplem. Ngin ïa peit mo ka jingïatiplem. Ka jingrwai ngin ïa leh reaction kata jingrwai. Te sngewbha sa dang ïa kyrshan ïa kine ki channel jong nga mo. Nga la jan poi kata 1000 subscribe. Te ïa ngin pynpoi noh ïa kata ka 1000 subscribe mo. Te ngan jied ruh ïa ki best comment mo. Ngan jied ïa kita kiba jop. Ngan ai jingai, ngan ai sngewbha mo da nga la ïoh kata ka 1000 subscribe. Ngan jied naduh mynta hi, ngan jied ïa ki best comment. Te da la dap 1000 subscribe ngan ai jingai ïa kito kiba ïoh best comment mo. Te ïa ngin ïa peit noh ïa kane ka jingïatiplem. Jingïatiplem. Yeah. Jingïatiplem ka la ïap. Let's listen to this verse. This verse about my friend going to city for some studies and meet in very bad, stupid situation. Yo, yeah. Ngam ju tip ka Khasi Rayat mo, tangba ngam tip re ka mut aïu ka Khasi Rayat. Ngam phai dien ban pyrshah tim ne byrsit. Ngam minot ban myntoi nga leit skul. Ïa lynti ne ïew duh sa kmo lur. Sipa saw la stang ruh ngan ïaid shlur. Ngam minot sipa saw la stang. Te pateng lynti nga ju shah bok. Khun riewspah ki ju ong me men duh lok. Khun riewspah ki ong nga men duh lok. Lynti ki pynshah brek. Nga pyneh ngam pynsngap ki myntoi. Ban pynphai ruh nga ba kam ju myntoi. Nga pyrshang ban wad lynti ngan ïaid marwei. Shah kynnoh du myntuh na jan na pei. Triem shai ne Khasi Rayat ban rwai ma. Listen to the next verse. Representing all those rappers, man, keep on struggling. Come on. Yeah, I like my style, always the old school. Ani da ka phareng ruh nang ma. No guns, got no tools. Fuck with us, you rap rich, ain't no chill. I just love my white tip with no grill. Man ka sngi nga ïaid bet ha ri la jong. Ngam don por ban kylla khlieh kylla tdong. Ngan focus ma ka bar rap ka free beat. Ïa ki fans ba ki sngap ïa ki bar street. Jingïarap nga kyrpad ki ong don da lad. Ki bun kam ki ai daw nga la kut lad. Kam lei lei shisien ka sngi nga ïeng marwei. Khasi Rayat man ka por ngi ïeng marwei. I'ma stand in the east, man. Khasi Rayat rwai beit marwei. But the fact keep hitting, got blood from the west. I be strong on my own, no one to help keep the grind. Oh, don paralok pat ma. Hold a beat on my chest. When I want what clear shoot, na ki wei. Ka jingïarap ka myntoi, ki kheiñ wei. Jingkyrpad ki pynsa ka liang ki ju kheiñ beit. Ki kyntait kumba ïoh khlieh ne tdong bseiñ. Kim ju tip ïoh eh ne struggle. 2018 ngi sdang rap ngi show skill. Naduh 2018 mo la sdang. My first rapper in the east inspired to stand still. Yeah, and this verse is for those people who are struggling to find help from others, you know. Come on, let's hear it. To all the people. Yo. Eh, jingtem ruh subang mo jingtem. Tem hi ne kumno ne. Oh, ne set ha le. Ka rwai mo ka rap. Set ha. Ni kumno i lah pynstep mynta ma. I'ma stand alone, I'ma shit facts. I'ma vomit in the face, I'ma shit facts. I'ma stand alone, I ain't giving down. I'ma stand alone, yeah, I'ma shit facts. I'ma standing alone, I'ma shit facts. Khasi Rayat don't stop, we got shit facts. I'ma stand alone, he got shit facts. I'm sorry, in the face, he got shit facts. Te ka la kut te sa dang ïa like ïa share bad wat ju klet ban subscribe mo paralok. Sa rep lem ïa nga mo ban poi noh ïa uta 1000 subscribe. Te ka la kut, khublei shibun ïa phi baroh ki nongpeit ïa kane video.